Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagas ngining kong jong katayo kinohikai deficit jong ka school St. Peter's High Secondary School Pendengre ki bahap hapo ka Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association kila penong ya ka poster campaign hakmat jong ka school kum kadak bandawa na ka sorkar ya ka pension ka jong kinohikai uba ke mukhem uwei na kinohikai ha ka school habe kran shikilat batai kubor ulong ba yakane ka poster campaign lale lingba ka Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association hamanla ki deficit school bat ulong bayamenta kidang le tang yakani ka poster campaign khlam da penthot ki class padi khna bal raja ba ka sarkar kam sngap kan sapoi ka por makin hab ban mi sha surok lingba ki jiya ki bahe bat ki bating e shu ulong ba usnam arja arpulai kaladon ka draft na ka sarkar na ka benta ka plan ban ai pension ni kino hikai deficit ban pan deficit yaki CPF kebadan haki account jongki syaga centralized provident fund nak benta ban ai pension penban hauni usnam ahja apun rio ki penmi dengan new centralized keba umsngo yahab bat omla ban pedang cing le cungi kani ka poster campaign kalong nomor ba ni dawa ba ngin yo pension nomor ba kumba long menta kalong ba naduk mensua kinong yalam cungi kilat dawa kilap long kilat trash tom ban penyo ayangi ya kini ke pik kidi ki bon ke benefit ki bangi layo ngidang dawa susu saka pension hak as senam arajar hakini ki senam arajar arpulai kaladon ka draft na kaliang ke government baka plan ban ai pension yangi da ka ba pan ban deposit yaki CPF ka ba don naka account jungi saka taka centralized provident fund nak benta ban aingi ya ka pension penban hakan ni senam arajar apun reu ki penmi da kan news centralized ka ba ngim das mutu smkhau ke ka rate ke ka plan joki long ka kam daya hap long ka bangim la ban pediang long kani ka campaign chungi ka long ba ban pensngut smutu syaki kemik pa ki bala ban page yakini ki poster syaki kena nang ta syakin syapi ki media nang ta government ka ban yoi yakini ki poster kan simkia na benta bang like na kano kat ni ka cinyaki ka ba ngila ban ong le se kan long kham tinge te kani ka ba ispen pau syak perthai bangi yai dawa ngin nom sange hadu bangin dayo kunta ken long ya government ka masi chungi nang ne ka long ba smuba penkloy pentikna no ek to ka pension scheme ka bakila plan how nak benta arhajar apply but bangin implement nokin te wat lada how arhajar apply ni kumbalap ong mene bagatu ka CPF jungi la transfer syaka centralized provident fund nang ne nanong stanyi la transfer syala infra ya ka syaka bangidon kat kum ka ha CPF te hadian kato ki plan kimi da kungwei menta arajar apunreu ngi klam sutu sta te ngi kwa ba ka sarkar kan pentikna yangi ya kato ka plan ka ba kila ai arajar apulai ba kan ya cekmat kenang ba ya nak benta jungi ki balai don nadu haswa April arajar arspo ngin yo ada kata pension nang ta kini kibat hadian April arajar arsporu katu ke NPS kan ya baik kumbala plan da ka sarkar te kata ka ba ni nakaliang jungi kwa ta ngilong ka association KJDST Bangladeshi Khasi Jaintia ringkat ubat ki GHDSTE Jong Garo Hills nile lang ya kaju te yamenta ni klem pada mi red long sasurok kum kataka protes ka bahe yamenta ngile tang haskul lakataru mendai ba barok kinoi kaingin
penthut ya ka duty chungi ni let segi class ha ke por bangi off ni wan ban peni ni wan ban yathu ya ki bayaj bayang ni ki bay keli kei ka ba pimot te kumta kitu ki kmik pa ki bayaj leng ba kan ru kin kitip ba kani kat de ke jing dawa chong kinoi kai nang ta ka ba kinoi kai kin yai dawa hadu bandayo Haman laki school, Haman laki unit kiba don kini ki deficit school nilai ya kan ni keju campaign yang mentah.